Ka step kaba kmen bad kaba la kyrkhu ïa phi baroh. Ka ktien ka jong U Blei kaba pynkynmaw ïa ngi ka long ba ka long ka sharak ïa ki kjat jong ngi bad ka jingshai ha ka lynti ïaid jong ngi. Te kumta ngi sngewthuh ba ka ktien U Blei ka long kaba shisha bad ki hukum kiba don ha ka ki long ka nongrim na ka bynta jong ngi, kumno ngin im, kumno ngin ïaid, kaei ba ngi dei ban kren bad kumta ter ter. Bad ka ïalam ïa ngi sha ka jingim kaba dei beit bad kaba hok. Kata dei kaei ba ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi. Te namar kata ka ktien U Blei ka ong na ki Salm kaba 119, ka dkhot kaba 171, ka ktien U Blei ka ong kumne: To ki rmiang shyntur jong nga kin pynmih ka jingïaroh, naba me hikai ïa nga ha ki aiñ jong me. Ka aiñ jong me kaba mut ka dei ka aiñ ka jong U Blei, ka dei ka ktien ka jong U Blei, ka Baibl. Namar kata haba phi khie mynstep, kynmaw haba phi duwai bad pule ïa ka ktien U Blei, ai ba ki jingïaroh kin mih na ki rmiang shyntur jong phi. Namar ki jinghikai ba phi ïoh na ka ktien ka jong U Blei, kata kan long kum ka jingïaroh kaba phi kren. Bad shuh shuh na ka dkhot kaba 172 ka ong kumne: To u thylliej jong nga un rwai ïa ka ktien jong me, naba ki hukum jong me ki long ka hok. Haba ka ktien U Blei ka dap kyrhai ha ki dohnud jong phi, haba ka ktien ka jong U Blei ka dap kyrhai ha ka dohnud jong ngi, kata hi kan long ka jinghikai ïa u thylliej bad ïa ka rmiang shyntur jong phi lane jong ngi da ki jingïaroh, namar ka ktien jong u ka long kaba hok, ka lam sha ka jingim kaba beit bad ka jingim kaba bha. Ym tang kata, kan ïalam ruh sha ka lynti ka jingpynim. Te namar kata, to pyndap ïa la ki rmiang shyntur bad u thylliej jong phi da ki jingïaroh. Ka ktien U Blei ka hikai ba ngin ainguh ruh de. Haba ngi khie mynstep, haba ngi kyndit mynstep, ngin kynmaw ban ainguh, ban kren ïa ki ktien ka jingïaroh, bad ban leh ïa kane kawei, ban ainguh ïa U Blei, ban ong, Trai, nga ainguh ïa me ba me ai ïa nga sa kane pat kawei ka step lane ka sngi kaba thymmai, bad kane ka sngi ba ngan im, ngan im ban ïaroh ïa me. Ki rmiang shyntur jong nga kin rwai, u thylliej jong nga un kren ïa ki hukum lane ki aiñ jong me. Ïa kine ki kyntien mynta, ai ba ka jingïaroh bad ainguh ïa U Blei. Kren ïa kine ki kyntien. Wat ha kane ka step kaba phi ïohsngew, phi lah ban kren ïa kine ki kyntien ban ong, ainguh ïa me Trai. Kren ïa ki jingïaroh, kren ïa ka jingkhraw ka jong U Blei, ainguh ïa U Blei ba u ai ïa phi sa kane ka step kaba thymmai, ka sngi kaba thymmai ha ka jingim jong phi. Ainguh ïa U Blei, pule ïa ka aiñ ka jong U Blei, kaba long ka Baibl, kaba long ka ktien jong u, to leh ruh ïa ka. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh.